Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaken huanya lekai football jangka All-Star Football Academy kalayo ban Korea kanam ladu ha kalempong yelekai football ki kenthei kabla tep kom ka Women's Open to All League Football Tournament 2024 ya kabla penlong da ke New Nongston Sports Social and Cultural Club Hamadan New Nongston ka nam tam jangka All-Star Football Academy kalalong hadin bakalala ban penlem no dalai gol la kawe yak Unified Girls Nongston lengba ka tiebreaker hadien ka jeng kha damar shi gol ha ka jeng le kai final kabala long ha kasngi pale jong ka tayo haba phai sha ka te ka jeng le kai final hapdeng ki te ki artli ki ken hon jong ki ken thei kalong shi sha ka jeng le kai ka ba itanan bat ka ba ya biang bor bha Shushu ha ka jing shisha day ka Unified Girls Nongston kabala yo ban penki ya ka jar la ne ka gol ka beningkong ha ka minute ka ba sanpho pra lengba ka ban kan tiuran ta thiang Henry Hashwa ba ka te ka jing le kai kan kot no ha ka minute ka ba nyau pho plus sau minute ka All Star Football Academy kala yo ban pen phai ka la ya ka te ka shi gol lengba ka sara len walarpi Kumta kinong penyat katay kalempong hadien bakini ki arken hun kem shemla yo shu ban tep gol wat ha ka extra time ru hadien bakila penlek kai biang kumta kila pen kut no leng ba ka tie breaker ha ka ba ka All Star Football Academy kala yo ban Korea ka nam la du ha katay kasngi ya ka nam top scorer la yo ban khor de ibari sha wa lang na ka All Star Football Academy ya ka nam women of the match la yo ban khor da ka Savinity Jindiang na ka Unified Girls Nongston Kalbaya ka nam best player layo ban khorda ki ilane ki lalu naka All Star Football Academy badya ka nam best goalkeeper layo ban khorda ka thayap goal jang ka berki Shushu aha ka te kasngi UMLA ka Nongston uba Max Milan Bersat ulalang ukongsan ha ka jingdan lang urang ba shnong New Nongston uba S Rashir u secretary ka shnong ba Jimar Banyang ki nong ket kam jong ka club bat ki wei Kibala samru yaki khusnam bakar pang kumjo yaki khusnam chakini ki artli ki kenhun kibala long da kapisa bat ka trophy Pagari Nongston Sports Social Cultural Club kalane ya kakam pada ya kalau si kata kini rekai football tangki senang baik kadang ke jingong juga suka India mereka suka jela bakalane ke juk bantul football ya kilongpi ha bantul football habaro kiliang ban habaro kikam kali we kabenta kaba ka New Nongston Sports Social Cultural Club kalale ka bedai na kamenta pan penlong ye ki jingilai kai na kamenta ki kun samla ki tegi genthai bao si kata ngi pe jene kai football le tangi sindran bai tam judon menunggu dang sen
Hak thai makadong jungi bagi yoi bagi kun kan thai jungi ru ia lekai football. Dan agak dia berjumpa, agak beda pada program juga New North Sport Social Commercial Club. Agak beda pada penolong di tournament. Dan usai tri bak presiden kinukit kam kisi kitu ngan persamaan kaulah pada dalam talam. Bak kini ke program kapabila penolong nanti sini. Tangi nak kentin, kasih kau pun agak jingkit bak kita yang kan New North Sport Social and Commercial Club. Ya kan doba senong kepada ke puak kepada sisa bak itu fokus senong. Bang ini ya thailand nanti.